Shubor nakaslem jong unong san Hima. Tapi syok yang amin metang nak ada bang kloy wan tray. Pak kau bersyok biang. Klur ak Phlim khasi jantia uba Golden Star Suchiang. Ula penpau baga kam ak Phlim kalong kum ka Dawai hagaching im jong Naduh ba Dangrit ula ak drama hasnong. Kani gajing penpau uba Golden Star kadai hagaching akran kerpang. Bat kanong lum khobor unong san Hima hanan polok. Hak baga Phlim khasi ka ba ai kerteng tingkai ka ba ula aklang bat upira dot dong. Sherilyn Khongwar, Rishisha Minsong, Ansapin ino habiju sinma Shillong Naduh khat khanai tarik menta ubnai nailur arja arpesan man kasngi hakapor khatwish ting min step arbije no phaisngi san bije janmiet bat hanyo khat san minute menmien uba Golden Suchiang ulapin pau baga kam ak Phlim kade ka ba usngotanat henrei umjukan ran dien wat labun kijing e uba Golden Star ukenmen baga ni ka Phlim tingkai ka ba ula ak kan sa ajing hun ni ki pat ba lada ki wan page habiju cinema. Tekbeli syukur ni kapor jong pi bak duk semua Belai piru. Duk mentamo. Te ngayo iba. Ki poster la keleng-keleng kedor jong pi bat ki wei de mentang ni ka Phlim thamai mo. Hai don. Phlim Tingkai. tingkai mo. Hai. Na ka Phlim ki baki pen kala kerteng syaka. Anak student Mangalore ki pen kelas siapa ka tingkai. Hai. Te lanu ban pen iya kan ka Phlim. Khat kendai 3 September arah jarah pusat. Aja pesan shin mo kade. Hai. Te ya kan ka Phlim baki la pen kala kerteng mo tingkai ke i ka nakalyang ka jong pi ba pi sngo thu. Tingkai kamut ayu. Hakajing singaw thu jong tingkai kat kum ka jing thu jong director. Ka tingkai ka dei ka por ma. Kam tam hagapor bangi lay school ngi kam tingkai bai ka por ngi kam da pule kot ba. Teng hadin ka to ka nesnem ngi babe. Ngiyong ba ani nga klem pule kot ba to tala deb ne la long ma kam ta ma jing long brio jong ngi bon sen ngi shai long tengkai hi ka por ngi long corridor ren da ka por kan da la lai ngi kam ba be ngi mar ngi ju tengkai ka por Te ha kan ka Phlim tingkai. Ki shim benta ba de kum wei yo ta. ai hagan ne ka film nga shimeta kum aktor don lang nga bat phira balong aktor te ka kabiang kalong ka ba nakaway pat karakter compare te tharai gi biru kin sio i ka Phlim nga simbenta kumno Namar ban yathu palat ngam kwa akwa iki mungkin wan siapa cinema hall Apo cinema hall kin pelat hapo po biju cinema biju cinema hall. Piong hau benai sa excuse me benai September Te kum bangilai i haki poster ba pidan ben pia shim benta ngai nga tharai pia partner lang bat i Risha men song mo. ai sham song Hawa tingila yo ban ya keren bat i mo. Ti mai nakalyang jong i yong kadi ka first time ka ba i yo ban experience bat ma pisia ki bala hendai ba ki ba ak ha kan ne ngeu ko bala temen ba ma ki we tin shop pa de ki long ki la ja no andre ma pi dang dan benta te pi la ju experience untuk menshwa Namar ba i Risha idang first time mo ba i pi sham jingjar ne em ba pi yo ban hakapor ba pi let ak ba i am haga jing sisa ngim sham jingjar ban ya aklang badi Namar de ba ibas ngap ban ya ai jing mod lang kam tam nagaliang i director i shajong ba ban ya ai jing mod lang indai ba barbor nga shajong ba ngalong bad ba ye kataka professionalism mo bong ba nga shaj bad ba balong ba po set hi ngam ju kren ngam ju patai gi we la dai junior artist la dai ki senior mar ka dai ka jinglong jongi ba respect each other ma ta ka daw ngam ju patai hendai ha ka ne ka film pat i director pat bong ba kuma phi la malin la experience ban ak film ma la bon lagi film te ko mirisai dang sedang ban ak tas ngau ba ban ya ajing mod lang ye i hendai nagaliang jong risha ro ko we bas ngau tanat ilong ba isngap ipan jingmod i ong ba hang ne kumno sar ban ai jingmod lang ngi ban long kumno ban le ma ngi i ka ba la ban ai jingmod ngi ai jingmod lang ta tang kata hi long ri inang ban ak e ka ayu ke ai bang director patai i persyang hi ban le ta tharai biang hi kom acting jong i Tiga-tiga jing ya lenti jong pi ba pindan ha kan ka benta ban ak Phlim haduk menta ngai ba ki we ki ting shop kila ja lut mo ki ong hana ba kim sngo yo jing mentoi na kan ka kam ban ak Phlim nakaliang jong pi pade hadu menta meneru ngidang yo ibet
Te ke kata ka jing syam jong pi pada em long ba phim pen sngo ya kita ke jing te. Pi long pi ja be pi jit be ya kan ka lain ban let ya ka acting. Namar ba haka no ka kam haka no ka lain ki jing te ki don be. Taka ringi keren sepang kata jing yok mentoy. Tala ringi ong kata ka jing yok mentoy ki bon rukom ki jing yok mentoy. Ringi perkhat sepang ka pisa ho ai ki duna ban pep na ka we ka jing tre ban wan ak Phlim ka long ka namar pat im kham tam ko bangi long artist ma ngi pat im ban long tang ban ak Phlim. Yo le se ki don jing kata ka rukom. Enrei nakaling ka jong apan ngasim ye kene ka kamak Phlim ka long kum ka Dawai. Namar kadai ki jing sngeu tenat jonga Naduh Dangrit ban ak Phlim namar ngasai ak inegi drama ro hasnong Naduh Dangrit ha school ngasim benta ne cultural program namar Naduh Dangrit ki cultural program ngasai yo ban ak ngasai yo prize ba gitu ta ngasngeu tenat ban kadai ka hobbies ma bakal ngasngeu tenat ban long acting ma tengah ngala sim ye ka kum ka Dawai ta kadau ngam page nya kata ka way pat kata ka jing yo nong namar ngitip Hima kalong ka regional movie kham tam gombangi po mekhalia kalong kadang duna palat kata ka jingmi ta namar ba ladau producer pelot hado tang arpeu lak ro ka jingjar ban recover ya kata ngi ban ya ngeu thu lang ngi ban lang honest lang kata ngim ban yap siki artist room dei ban yap siki director ne ki producer ru ngi ban ya trailang ban ngeu thu lang kumba ngai pi nagling janga ngasim ya ka kum gadawai takadau hadu mentar ngang sngeu tenat ban ak Phlim te ki we pat lon ka jong jing tengam tip ya kata henre ngas ngeu tenat ban ak Phlim tharai hadu ban temen ro ngan ak Phlim bai ngan ak bai komo kupa yuma pa ye Kade so tenat ya kata ka jing snow ka jong pi mo ka ni ka lenti ba pi ya. Te haba phai pada ka Phlim tingkai. Pi don em kata kaban sami no shen mo pi don em kata kamen sim ko pi long snow dang snow tiang dang snow long yo kam kiu ne kum nu ne pi don bet ya kata ka jing kamen sim confident ba kan sakiu bet hai ka kata ka jing kamen sen tiang ka don hi namar ba ngiyo i hagine ki sngi kham tam naga kam ka jam jong ki iwe ki baro hi ngia hiare kata ka kam ka jam ma talong ba la kham duna kam ki jam I don kita ki jing tiang yo lese kumba upat ba uit yangi u Kristyan yangi naga por ngi I shisha u Kristyan sha gini ki Phlim kasi jongi henre teng naga jing duk bat ka jing jar naga jing don tanggawe ke cinema hall tang apo shlong na ki we pat kisnong gi mod banwan ro ka banwan page Phlim tang banwan page Phlim kata henre ke bat ke bangi don bat ka jing kermen tharai ki don bat kata ka jing ban page Phlim kasi kin yawan be kim khen tharai kata ka traffic kong bangi ong bolong asyelong dalong ka traffic jam kalong ka bas ani ka ba isir khay do kata ba jingjar ba tharai daka haba don gamon ma tharai ka do haba ki don bat kamon ki Phlim kasi tharai ka jingkermen ngi don kata bakin wan page ban wan support ya kini ki ban wan Kristyan ya ki Phlim jangi po cinema ma po biju haka khat khandai tering September penbi kata ke pada ka ketian khat du ba phin ai shakipat ba pada ki ba jukershan na ka por shakapor ta shwaban penkut ya kena ka jingi kren jangi ba image Florentina ta sechisen nga ai kuble ye phi ki pajba kumba phi la Kristyan ngi na ka por shakapor ye ki Phlim kasi jangi tangin ye Kristyan lang hagino gi kam ya ka bangi la bani Kristyan lang taka kerpat ye phi sngabha ban yawan kumba phi ju Kristyan pumba phi ki Phlim kasi ba phin yawan biang chapo ka biju cinema hall Naduh ka khat khandai tarik September arjar pusan sngabha ban yawan khnang chapo hall ban ye pe khnang ya kata ka Phlim tingkai ka ba compare na ki we ki Phlim tharai bala direct da iba sections imli pikum ba philate ba sections imli ba khamnang ha ka ege tharai ka nero pinsio iba pen phlai pi kumno ka ne ka Phlim chi iba thamai tangkata hi
kublai sibun ya pi sia jarngu Tengah ai kublai ka por jong phi ba du. Te bat iki pat ba ki berapet Naduh mene ka jing keren jong i pa du. Te kublai shibun ru e ka por jong phi in se syam biang pat ha ka wei ka por.